Sentiu bapu thaba Kibang kirong kituriana Yaki ngaman ngakir penban Namaria pi jingsngew kata Pi tang marway ba ibiang tan Bangasngew bangasngew jan Tang ya pikin Din ko ni shop katay jonga katay official dawadri tengah day nak kasno maulai but ngala day ru iwe hini ke artist ha ka film industry hene po jongka Meghalaya te ka wan hang ni ban aji kershan ye ke film khasi tiba nakapor hingi juan kershan man bami ke film te si jingshay ni ka film na do monu ngala ui na do ka po ki shoot ki screen te kila permi apo YouTube ki jumra jumki te ngala isi sha bakade ka film ka ba kham ipen na ki baipan but ngala up kmi lenti balanu kan ka film kan release te hakasi ka release kam shimla yo one page na mar ki kam jangai babun but mentahi ka sngi ngala yo wala ya ka ni ka film mangan one page but kalau si sha ka film ka ba itenan ka film ka ba pen na ki baipat ki khana hoi kata te gede ke jingsha om ka baro ki film kin dan ya juk khana tambah ni ka film pat ka compare na baro ki judge film company sapang ka prathai ka juk mynta company sapang ka message ka ba ki breu mata ki don kam bha banyak ran sapang ka long yang long sem ka kom her pateng kani katai but kadon si saya kata ka jingsngew ya ki khun shinrang khamtam but ya ka jingsngew ba ngiru kumiki kpa ngi de ban treshitom but ya ka ek ba ngi shim sapang kanika family mo ka long yang long sem ngi de ba ban shim khia ki khun ki ti la jong re om ban tang ban chu shania ban chu ai ban chu ayu hakiwe mo ngi de ban treshitom but habang la shim ya ka ta ka jingba khli kum ban long ki kpa ngi de ban tip bat ban pen kem ba ya kata ka long yang long sem bat ngi de ban la ya kata ka duty jongi nam ta ki khun te kata hi kade ka jingsngew jong ka film but kibun ba ki jingsngew la da phi one hi ban pet de ki jong ki khmat ya ka film but ngamla hiru ban batai mo namala da batai te kintip hino te ngapan sisa ka tingkershan na phi ki paidbah ba ro jong ki pai re khasi ba phimnan ma kershan ting e ni ka film ba phimnan pet ba phini i ka khana ba ka jingphe to ka ni ka khana ta kum ta hi khuble shibun te mentang ina ne bijou dengan peit ini ka film kadaw te kalau sia ka internet no kalau compare na ki film te wan saki dara jong khmat te fungsi ma pinyo hi yana le yang wan na do na jwa ni wan na do tu sinyar sandere kwa aga wan peit ini film sa tangwa hele ka tu ga jingaw re kam tu ma na yo wan peit nga mo dim sena mo trang agi sa tanga kan menu ma yo wan peit nya te mura wanin nin play ya mura wanin da mem yo wan le mete wan ne snya on ne snya lai pot wan ne ari gani film na da yusus kher pa ya pher ba ga na film ka si le mete ngasnya wa de ji u lao nyam khma da gatne e ji sneng ya gani film e sneng ga ide e kam tam e khna khro samla dua im gani we wa ta ga tha da pher da ji sneng ga chi bon na ga liao nga yu yo ang chi bon cha da dari ni kinten wa kajau da ngakun ngawe dia ki beriunya truk di prakasi pra do prasnam kiba ja isnya tanat ban kershan nya ga film kasi lekin wan saki da lagi jong kihman angkatahi boleh sebut